Hadien san sngi ba la lap ïa ka met ïap jong ki san ngut ki briew na ka shnong Umpleng kaba don hapoh East Jaintia Hills District, ki pulit jong ka East Jaintia Hills District ki sdang ban lap ksai ïa ki briew kiba don kti ha kaba pynïap ïa kine ki san ngut. Katkum ka khubor pulit la ïathuh ba la kem ïa uwei u briew ba la suba ba u don kti ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba i shyrkhei kaba la shim ïa ka jingim jong kine ki san ngut ki briew. Katkum ka khubor pulit la ïathuh ba ki pulit ki la kem ïa uwei u briew tang ba kim pat lah ban pynpaw lane ai ka jingbatai kaba bniah shaphang une uba shah kem na ka daw ban ym thut ka jingtohkit. Na ka liang jong ki pulit ki la ïathuh ruh ba ki dang tohkit shuh shuh ha kaba ïadei bad kane ka jingjia namar ki suba ba ym dei tang uwei u briew uba don kti ha kaba ïadei bad kane ka jingjia, hynrei ki don kti kiwei pat ki briew runar lane ki briew kiba don kti ha kaba pynïap ïa kine ki san ngut da kaba teh ïa ki kti shadien bad shim ïa ka jingim jong kine ki briew ruh da ka rukom kaba i shyrkhei bha da kaba mait da ki bynta kiba shadien jong ka ryndang jong ka khlieh da ki tiar kiba nep. Na ka liang jong ki pulit ki la suba ruh ba kine ki san ngut ha kaba lai ngut ki dei ki Nepali bad uwei u Khasi ba ki dei ki nongdih bad ki nongkhaïi drugs.